benar apa ba ya kini ka manifesto jong ka party issues PDP ka balong ka matrekam na ka banta ka election jong ni ka party siya kini ka election ka mekhun na semar jar pulai but halor kini ki matrekam ki norimas ka ka party ka juyeng nilabu kan tu hagani ko kum ka dak jong ka jing play ba ka jing pelaj ya kini ka manifesto ni pedi hang ni ki kot jong ni ba bisa sam sik pai ba kubresh bo ka parti PDP ka jongi kaladon hang ni ya ka benta ban bu renti ya ki matrekam bat ki donru ki benta ki bagina nampan mahasiswa kat kum ke jila wajib ko ki katuk ni tri ki mat ki bakong san ki baka parti ke jongi ka bu ak mat jong ki pai ba jong ka ri ba ka jai riu ka jalame galia bat kham kerpang ngamla ban len ya ke jai riu kasi penar apo ke rilum kasi jaintia kare kane kebening kong lara ka parti kan wan ka bor ni kular wan wanra ya ka jing sensha ka bakhuj ka basuba ka balai na baro ki kam bamsap bampong bat klem de nyau silang khamat hakitna rekam ba pera jong ka sarkar ka baar ka kam thung jam bandon no ka polisi ya ka yo kam jam ka bakhlai ka bakhuj ka basuba ka baki khun samla jong kari sinrang bat penthai kin yo hok ki kam jam kat kum ke kerdan kat kum ke jingla kat kum ke jingtibit ka sap ka bagi kiton ka balai ka khasin state baneteng ya ke jingdawa ya ka khasin state hapo ka article laispa nyu puwei jong ki sinsar jong dari India ka basau ban pendai ki pudusam ka parti ka yengs kam bad ya da pudusam jong dari India bad ban yai dawa sya ka sarkar India lengba ka sarkar jala lani la ringi don ka bor bangin sim ya ka sinjam ban penbaik no inu pudusam ubalane menta klemla ban penbaik san putri snem kawasan ke inaline pamit ban dawa na ka sarkar India ban pentrai kam no ya ke inaline pamit kumbalane menjur ta ka ying dorbar khawai jong ke jalan kaya ka tin ke thli ban dawa na sarkar India ban pentrai kam ban penitu ban itu no yang tin ke si kumba ke jing dorbar khawai jong jalan kaya kana da pas aga dorbar khawai jong ka railway ka parti kampediang ya ke jing wanra ya ke lentirel klem da dan suwa dan lepa ya kita ki lat jeda dan ki mechanism ki ban perking ne ke jing wan kerklep jong ki bar jela uranium kumba ka parti ke yang skem ban pesha ya ke jing tmu ka sarkar India ban ti uranium ko ke jela golong ke jing mai ka koi ke khia ke jing imbriu ke jing thung ke jing tap ke da do penat ri rung yeng tumang le juyang bos kata ban yada yang jong try ke khno ke siap ka klau ka tap jong kari kasi jaintia kat kum kariti dustur bali judan lepa antawi kendon ban pen bhashu ye ki an bi dei ba kathit kendo baru i we dei ki an kendo ki ban yada bagi ban wara jong toy ye ki pai ba ni don kam ru ban pene pen sa ban yada ye ki lau kentang ye ki lau kur ye maunam ye lau dong snong bat we kari ka we ka ba kongsan ya ka bangi don kum ka parti ka ba ya ha ba ke jing pen bhai ka this council lengba ka sik sidul baka sarkar jela kan donno ya ka bor ban thau ki policy ki baklan ban ti ki marpo kendo kumu toyong kumu motion kumu siap bat ki we lemda don kanu ka jing tengku bat ki an kendo jong ka sarkar India namar tertib bagani gari bi chongi kendo ka siap ka dei ka hokno kan ki jong pai lekba jong kari ka si ban jaintia bat garo te ngidon hang niru ban ong baka district council ikwa ban pen khani ris council habaro kiliang katkum ka sik schedule to the constitution of India lengba ka article arspa arposau clause 2 ban penyo iki fon ki babiang apo ka article arspa nyo powai clause 1 jong constitution jong kari India ban
nang taban pene pensa pej ba ni gawai ke bang idon kam ban lech ke pej ba ban pene pensa preserve ban penklan empower iki boss in shar bishar administration and judiciary but ban penklan ru ya ke platingka wat jong ki it ki hima ki badai ki traditional head institution kendiat gum ong ya gane mentah ke election ke badan mentah ngadon ke jing snow diaw kendiat kalong ba ya ke NOC ke kum ke form annexure C jong ke election commission of India habang sya ya kanu ka party ya kanu ka jingyalang ka jongi ngamsobi issue ya ke kerteng jong headman leni jong sorosnong kadon hangi tangkum head of the institution but ya ulan owner dengan snow ba kaniru katum ba kani ke manifesto ka badon bat ni hangi kalong kami hapsu namar omsom na itu su mentai mat ya kerteng jong sorosnong orang basnong ki menteri ki serdar ki namar habang ini ben permission not pelong ya election kum hawes kasi jongi hak jakaban pasoi ya nu orang basnong hamtam gi dorba ni pasoi be tang you head of institution tela si itu ini kum head of institution shu ya ka board jong serdar bat dorba le bat bantrai kat kum kani ka manifesto jong ka party but ngilabu hang ni bat isa sampai ba bat ngej pergi pai ba nu sunong be i junga na ka ri kasi ba jantia hamtam hagini ki jaka bangidon kini ki candidates bat ki wei ki jaka kin ai ke jingkersan ya ka party HSPDP kat kum ka norim halor ki mat rekam jongka bat ba kum ka party ngiyeng ban sekri ya ka jala bat ban paro ya ka jingkersan ni ki pai ba nongjit jong kabri unyotre ba HSPDP hadu menta norim ibabon hi kilom biju pan bha na pan agi sekri pan agi jeda pan ai ka kam jong ke sekri ke bhatam kum ka party ke ladon palat san pusan lilis nam ya